ban ruai ka jingruai ka bakhandai haswa bunya ban pa sigakti Gatai ka day ka kubor ka bakraw chong ka por ka bamantang kabi walang hangne ya ka ban syakri ya ka ban pendan burami ka keteng ka ba em ka bakraw ka ban bor jong nong pen emunong sespa ujong ilang baro ngadan ni ka kubor ka babha ha ka ne ka no phai si ka bamantang banwan on na ka kubor ni ka tin ka joblay yalo jong ke man sim ka bukoder ka biya ban ya don lang ha ka ne ka madan ba kumjoro hagdaga shnang pernai gabi tenan ngayeng hagdaga por ka bamanta banai kublai kelpang nang kam nagabanda jongpi ka shnang ka tha pernai ka shnang ka tha gabi itna chi gadiye ka shnang ka tha ka ba bleu lagar ko ka shnang ka tha ka ba sai so si gadiye bangi snaukman yagadiga por ka biya banwan gumne yagabanya to yagadiga kubor ka bakraw hapneng jongo pailang ububon uberang dong kamban shashkor yakaktin ka ba inda joblay hagadiga por barkadiga klimat ka bamanta bagadiga por nga don nagaktin ka joblay om nagawaypan barkataga day banyat ho kam tam yakajing pengat ka jong jisu kabaw dong ka bon nagabanta jongi komilarway nagajirway kabaw nong tao yakajirway shaman sewang ula shisha ban pelat yapi hagadiga por nga wan ban yen hagadiga klimat ka bamanta ngelamat yauta unang prihat ya kajiem ga jonga niyan hagariga pawaro ban penbana ya ka kubor ka jimpruan ga dong try bolong unang penemba ng suspa ujonga ber ujong pi kadam ga jimpruan yo ka bakraw lang naga kerteng ga jong uji Yesu bangas ngau kemen sigade ringgat ga ji sengkentai jong ga district shlong yuan hagariga shlong ya ka banyo banyo seng ban kerterpan ban benar ya ka diga kubor ka bakraw jong ka jing prayed ka bau Jisu udan na ka banta jongi iway baro ban ka banta ni ka tin ka joblay ka bangal kwa ba pai hala ka por ka bamanta ka day na ka gospel ka communist na ka nang ka pra na ka khot ka balay punre ka tin ka joblay ka angkom ne namar ka tala daw kon umpalak no yapi pen long kibala like no da shishan kata gaday ka kubor kaktin ka im ka joblay oblay undiya ban karku lami kaktin ka joblay but baro ka ban mi no ani kaktin ka joblay kada mi ring ka lami ka jinggar ko yo pai lang jotray obayos ko ya kaktin ka im ka joblay Nasukman shikade ko kashnong gataw ki prab ga kibede lang hagade ko por kali klimat ka bamanta ko bios kauro yakade ka chimpeng sawa hagade ka por ka bamanta ni dan hagari ka ba bleu lagar ko garpang na ka banta jongi ni yoban shakri like lo eda gartang ka jono pade no sespa but ni snaukaman shikade bahaba ni dan hagade ka ri don bomba na prenjongi kidai ka ba ni trip yaw nang pane mo pa ubalang nang penem jonga ba jongpi bala prengga be kom ga por ga pendenaro yani ga kubor ga crown ga tim ga joblay bala ga jingi ga jing penem ga jing suspa ga try why but ga donro ga kubor jo ga jing penwan na ka banta jonga ba jongpi iway baro ban ga kwa aga ga por banya kren lang ba ga tim ga im ga joblay bam dom na ga way ba ga kerteng hakrom jo ga bnang ka banginos now ka mahat ya ka jumpa yod haga jingin ka jungi gay tang haga kerteng ga jong utray balang unang panem suspa balang mau Jisu Christ ngayon ya ka siyang gataw ya piu pailang jong utray ya ka ba pinyo ban shaskolan ya ka tin da joblay banu blay undi ban gerko na ka banda jongpi kumu pailang jong utray haga ni ka por lembag tin ka ba em da joblay Ngayon di katot la netali ke benta ke ba ka banwan ra la medaktin ke ba imda joblay ka bangala pulem ki kato ka netali ke benta ban ka ba snow ka ban ka bible kay tro na ka benta jongi ba namar ka tala do kon or
no ya pin long ke balak no da shisha berkata gadai ke kubur ke bakrau na ke benta jongi lang bagani ke pohor berta kalimat ke bamanta ngadon kato kan meteli ke benta kamu kwa bani keren halor kan ke tin ke joblay kabade rengka oleh me ke jing pelajot ke jomo kau joblay ubala ujisu ubala wangsa ni ke pertai na ke benta ban pelem yang abade pi balong ki kon ke joblay ban ke benta ke ban kong galong kajing pelajot na ke paham kajing pelajot na ke paham berkaksin ka joblay ka ito ingi labi pet akan dukot ka balay pusaw jong ka do ka jo ikalanang kapag ka kubor ni kaksin ka joblay ka ito na kabanta jongi ubriw balay pap uday umraw jong ka pam ubriw balay pap uday umraw jong ka pam bagi snaw kaman sigarele bagi dong ka kubor ka bakraw hagane ka daw pansi ka bamanta ya ka jing pelajot na ka banta ka jing syate ka jing syakon baga jing lang raw ka jing brio oba im ha ka sa jong ka kande oba dan kam ya ka jing pelajot lang ba ka sam ka bagodor ka jong nong panem banong suspa ujong abad ujong pi Nisgaw mo yublay, bagidan niya ka kubor ka bakraw. Kabay mo kaksin ka jublay, kapantan mauro na kabanta jongi. Bangdan ro way ubriw, bahak ka niya pertay. Baro ulalepap, bat baro nila do na leno ay, yaka jingger ku jong kabrang. Kabamor ka tatantok, na kabanta jong awayan, hara ka por ka bamanta. Baro ubriw sila pertay. Baro ang iday ginangpat ka jot ki balaram. Ngagan mau hagapor ka bagadang kam kanaret namar ba yuan naga yin naga san ka ba i ban syakriu blay lapan hela pan sanro haga jinga day ban i ban lay chuga yin ka bagantang ka jong blay ban dudang red asman haga jing syakriu blay barakata haga jing syakriu blay lapar syang ban pan sdo haro haga jing ikik jing ba i ka kam ka jong blay bat nang ta le tray shidam bakadalong ka jingger ko nakabanta ka balang banaga bantay ki mang sim ki babon nga maaban kuat ka don gaway ka por haga bagadang yak dan tirang dalam beripa don iway na preng ki bahyeng ki balakran kong ne ban ong nakabanta jong ipa barang sokaman sigadiye piyo si sayaw ko no batips ni ukon ba it yakaban ya leche giseng ngadyo iyo barang kon ba it ba lebe siya kading syakri yakakartang gaba im ga jong nong panem ba unang sales pa ngadon lang haga tagapor Kumubriw ka perlong nakabenta nga bansgaw sarang. Naman nga sgaw sisya, bagaday briw, ubam sumale, yakano, kabaday kaban pansgaw si, yala jong imay ipa, biit ijong nga. Bagala persangro yakata, bansya grihak iblay, nga smat dan legiseng, nga nakwa yakataro, banle kumta, bagkata kaday kababhasi kaday Barngas dohon hagataga jingat kanti ka bangadon. Barhagataga jingkren jong itay bahyeng bigi kanten banong. Bau kon jong piu do kon si siya batips ni. Ngarang day higirtang ka bangasang banti hagata jong ka jalong kena samlaren. Balaong yagitigigimtin day tay bahyeng basam kapandam kuman na kabanta jong pat onda ngalayek ng tasyo jong kayeng ngalasgaw kuman beti brew kuyo iya nga kumta. Bangaday ubriw magkumta na dugar taga julong samla. Ngam samla sa tehgi ay kay gibabon, tehmray hapring gabakon kata. Kadan gaway kapor kat banganang skaw kumba ngalale kababhatam. Onda habang nga puson habang pulay kaktin ka joblay. Ringkalan na rumang sumo ko joblay ukran. Yagat nga benta haga dinga day haga dingin ka jonga. Banpang iya kikmat ka bagan jamang sim ka jonga. Bagata ka ding snowbiang. Bagata ka dingin. Bagata ka ding snowhot ka jonga. Bagata ka ding syakri jonga yoblay. Bagata ka pulang na ka benta jonga. Bangan yo penban yalade. Bakat no ngalakang lat no. Ya gajing kren ya gajing tray ga jong blay bangan yo man ya gajing pen em gajing seus pa ay haga do no ka musum ga jonga banga sempen ban bagajing sarong ga jonga kadai pen ban ka pot ka khautam ka mo musum jong blay on yo jaga haga do no ka musum ga jonga
bagajing sarang hagajing day ka bangatim bangala sugri hok yo blay la pendan buram hok yo blay kata gadai pendang gajing kanglat no bangam syamli amat nyamtip bangam pat syamli amat gajing penem haga donut kamelsim gajonga nganang tarai bagi bring kita kebadi kebabam kebuat kebatanglang kebale iki pop kebabon iki kamgil sil kebabon dai tanjito kibangala ban ong bagi dai ginong pam harenya slow pemen sigade bagataga di pensai kajong mensim haga donut berkemensim gajonga kaya tu nak bentar tunga bangadang dankam ya gajing penem bangadon tam ya gajing perayut nak pop ke bangadon ban ka way ni git pop ke bakraw tam jong ka jinglang ka jong breu ka bo brei yo jaga baru brei yo ya ka taban trei ban pen em ya ka donut ka mesin ka jong breu day you breu ba komuta bala se day kumanga ha ka ba ko ka por nga dang khana samla ngalong alsap ha ka ma jong brei barang the bible ka tin ka jong brei ka way ni git pop ke bakraw ka bo brei uma ban ma yo breu ka day ka pop jong ka jing alsap namar lale menle na jrang handrai om shamla em gumta berkata jadi kebakallat no ya ga jingger ko ga joblay banaga tada ni dona ban ma di ga jing penem ni dona ban ma di ga jing prayo ni dona ban ma ya ga jing sulspa ga botrai udan na ka banta jongi ngasau kemen sigade ye badan bomba om tang ga kom kita kibri ga yo iya de kom gi nang pop kebandang jaka ha ga no ga jaka kebandang jaka ha ga jing de tapi Gibril kin bet betin noi kin tempat na kabanta jongki kibala sel day ko mga oba perkat iga bekong kita Gibril ngawan rai ka kubor haga diga jamit ka bamantang nagakten ka ba inga joblay namar ka Bible day toingi u Jisu day ma o balaban penlaj ya de bekong kita haga jing im ga jungi ya kipap ka banga banwa pi ka bingem ban habangang dae ka pam kapap hagafin ka joblay ka bala dangi pule bangi pek iban bomba ka jing batay nagafin ka joblay haga jing day ban kapam kapap kay thu kham tame kadai ka jing palat ka hukum ka bo play ubu haga jing ka jongi gidan bomba gi hukum ka bedan haga imang ka salang haga sinsar ka kadar haga sunang ka tau labo gi hukum gi adong ka bingin bay banle kabang saw kemen sigadiye kawo ini ke bentang ke bakraw tame kawo blay ubu haga donot kaman sim ka jungi kadai ya ka jingi tip lam kawo blay ubu bangi tip ya kai ka bingile le daga don ka no ka bingile kabam dai kakum kamon ka ba pang saw bahayu blay kaya thu ka panrem na ka bentang jungi ni tip ya ka tabe ka dai ka pam Ngitip ya kata berkedai kapam berkapap berabor kapeleng ubi bau leng merau nama ta Bible kaftin ka joblay kay ko ini komta ngisgaw kemen bau Jisu wan siya ka bertay day nakabantabaw iya kibriyo bigidan kam ban mahan ika jipalayo ka jiyo nagapap kabagian Lai nakatagadaw, o Jisu wan siya nagkapartay, o guwaban palim, nakabantag ibril ka ba pop, iba kumbanga, bagkibangi ka mo bro ka partay ngilala. Wan siya nagkapartay, nakabantabaw gwa iya kata, ban pilat yung nga manapi, nakapop ka ding syate ka di siyakom. Yesgaw mo yung blay. Mau blay bigay sa kriwang bakraw. Barudan ka borban penlat balay tang blay. Amdan mukpa nagakri ka balaban penlat iklaw nagapop. Amdan mano balaban penlat ikibriw habigilay ka no ka banday. Haring isgaw ka man nidan yagaktin ka joblay. Uji suwan siya partay. Barugwaban penlat ini nagapop ka banga barapi ka bangiem. Laring ipet ka Bible kay to ingi sidan bonba kibru ka bala pam taktin ka joblay kay to na kabanta jongi hagapor ka sa nar prayo Jisu halor jaga ding pra haulon Calvary ladang sa arut kinang kamsil uway siya gadyang bad uway siya gaman na preng jong kini kaday ka di siya penrem na malakam yiki kamsil ka bikile yiki kampop ka ba mati kalale ang nanjing pungsang siyo yiki na maartatin kalale ka jing bisar jogi sen ka ba mandarem kala persang banwa yiki bril kibaday ki muktiar banirap na kabanta jongki hangray ken sumlayo ya kata ka jing pungsang berkabakot na kabanta jongki kaday ka jing penrem barhabalapoy ka jing penrem ihaban ki horor ka ding pna renggal balu Jisu
ban ka baskau kemen kalong uway na peningkin ang kamsi ulor ka ding pla ubayo iya la de kumbong long ren dalam benong jisu kon jong blay ban habala pentiu ulor ka ding pla o ang iri gigantin ban ong yu jisu ko jisu tu kan malam ni nga alam la poy ha paradise ko jisu tu kan malam na kabanta jonga gigantin ka bawo pendangkam ban ka taga de kam tame bawo iya la de ya ka prok ka bawo dan ban ka basgau kemen kalong Bagata kadai ka bagkongsan ka jingin ka jungi. Bagila mat ya ka juma bay. Bagka jumpa yo ka jungi Jisu. Kadai ka jungi iya la de. Bagi day ki nampak ni dantam ya ka jing ka ka bamut. Ni dantam ya ka jing mabay ka jungi Jisu. Bagata kadai ka kubor ka bakraw. U Jisu na ka daw. Wang syarga partai ban pelaj igipop ki jungi. Dan ka jingong banong kumne. Ngimla ban lak ya ka pop kat bang idang em na ka portay ngan ong ya pi ka ni ka way u Jisu pi ni da ka bor ka jonga da ka bor ka jongi ni namla harangi snow kman u Jisu haba wan cha portay u kular ya ka jimpa yo na ki pop ka jonga ba ka jong pi ka bang idan la na ba na pi ni ong bang idan ki kon ka joblay ni yang ki shakli yo blay bala da on bang im lak ki pop nim pat samle ma ya ka jimpa yo ka jong Jisu ni dalong ki mrao jong ka pop ni dalam gimrau juga pam ni persenamat ini jumpa yoi bangka jumpa laj naga jumpa yoi ka jung trai naga pam kate ka kom ni dalam gimrau ni syaim ni syatulun benta ni perkat tang ka jing ayai ka joblay kalong ka badang kamban perkat ya ka jing ayai ka joblay hanrei ka jing ayai ka joblay ka kraw habau breus no to bau do no pop bau wan sagamat jung trai baru kra ka bomot u khat jung trai baru trai ya le nang pop Raya dan kami yang jumpa yo ka jome dan kami yang bor ka jome barnga skau kemen kata dari ka kubor ka bakraw nanya yu Jisu ka ka way nama la iya kata ban pelaj yang na ka pam ula ban pelaj ini na ka pam na kata daw ni per ki way fa nilaban lang Gibril ti balong kajing siya juga partai nama try o pelaj ini na ka pam la dengar ban mengingim la ban laj da pok ni sheim ni kata la kwa banong ka bible ka tin ka joblay ka pan kan mau na ka banta chung i kham ta me binginang ban it la de ban khot you try ban pan ya ka bo no ban wai bo na ka banta chung i o priu ba ba ka pop ka te ka jingale ka don u ai sai u ai od u ai le ka jing ka jungu ban ka ta ka pop ka te ma na ka banta chung kam don ka jing play no ha ka jing ka jungu u dong kam ya ka ding isay jo ka jiplay ka joblay nga snow kamen si ka ye ka kubor ka bakraw jong ka ka pohar ka bamata ka day bangidon yo Jisu ngidon yo Jisu badunu Jisu banga baro pi bigi sakri uday mo o bala ban pala nga ba pi nagipop ka jing im ka jong aba jong pi nga khot nga yewen yo pa lang jong try ubayo snow ka tim ka joblay hagari ka por bagari ka pai si ka bamanta ka balese hagati lang raw jong ka pop ka balate ka balakom lese kan lang shu ka jing bang lese kaladan tan ka jing saw si sang kaladan ka jing bam saw mentai shu hagati ngem taktin ka joblay ka khot ka joblay do ban ka don ka kubor ka bakraw ban ye to apren jong pi upa lang jong try buya snow ka kubor ka tin ka joblay raga kerteng ka jong Jisu ka dan ka joblay do ban lese hagati ka porro dan na preng jong upa lang jong try buya snow ya ka sur ka jong try lang ka del kor peng sawa na kwa banang wat kangan ya ka joblay do ka jong try daga banga pangi ni nang man ai tiya de ke tiya jong try omday na marba ni lakhay lang ni bangim shamla lepam amnay na mar bangi day ki bril ki bahak amnay na mar bangi day ki bril ki bala bala ki baro ki ba teng ni kwa ya ka febo no blay banong ngan le na ka banta jong blay tang nakadaha bangan yo ya ka jing panemay dalay le ru dalay liren kan nomlong kumta kabadon kam kadai ka jingkla ka bomot ka basisya kabayo iya lade bagi day tang unang pap kabayo lade bagi don kan ya ka jimbone may ka jong try kumaang yung nang kam silo jong kading pra yo iya lade kumta ukhat yo Jisu udan kan ya ka jimbla yo ngas na mo yo blay bagande ka jing hitay ka bakraw nagaktin ka ba im ka jong blay
let's see nga bat mangi amdan manu bala ban kem yi ka e ka kam ka bangile dan palis dan bala banyo ika ika ba nga ba hile hari nga kwa banyo to aga ka por ka bamanta ninom la ban buri nagakmat ka ba ka joblay ka ba yo ikan diang ya ka dono to masim ya ka ika hile ban habo bay uyo uti ba go ka ba kum kata ninom la ban buri nagakmat ka jo bat ninom yo ro ika din punsan nga nga ba hingin nang ban khot ya le banong try is nay na kabanta jo nga dew nong pop Ismail na kabanta jo nga day long pop. Ngayon kami ka jibay yoy ka jome. Berkata ka day kakubor ka bakraw. Kabagatin ka joblay. Kaya to na kabanta jongi iway pa iway baro. Bad kabanta kabaar, kabang kwa abadi pet niya kaktin ka joblay, hagadi ka pon kabamanta. Kaday ka jin palay lord ka bakraw, kabaw jisu palay na kabanta, jong way na panigibri kabaday, kibala syate, kibala syakum, hagabor jong kiay kibor baman. Ngayon magiski, kabagalong briw kaman briw kalong kumtang. Kajingin ikumau soitan ula yo egataban sungsar ban le donbor ikumau soitan ula le donbor singade hagajing imjong ikon jabe ega jongu kapang mau yung ay kaktin ka joblay naga gospel kabe komulukas naga nong kaba pra lene pipile naga khot kaba alfun real hadu kaba lai pukundai kia to naga ban tajungi sapang way ubril haga way ka sinong apok kadaran Kasnong kabahangtang kaba ulo ubangim tip kerteng hari ka tim ka joble la the people na kanay ka bible ka tim ka joble ka toingi bau jisu open light lord yo brio obasyong kemen simbaman O Jesu, o palay Lord, yaw briw ba siyang dagi mensim baman. O yaw briw ba dan halaga siyang hapo kadara. Ka Bible kam syamato, ka eta kerteng ka jungo syamato, syapang ka kerteng ka jungo. Handai ka ten ka joblay ka ito, nakabanta jungi, bau da yaw briw, o ba siyang dagi mensim baman, haga jing ka jungo. Dae kebajian, yang diberi ke sangga minsim baman, haga dingin ke jongki, kakten ke joblay ke angbende, nak kerenta jong nobril, orang apa gadara, kajaka, haga ba, minsim baman, syada ke benda jong, ula syate, ula syakom, ula yang umrau, semua ke jimplay doy, berka Bible ke itu ini, bau nobril, cukup jan, kata kadai ke jinglong, jong bril benengkong Ubriu ubala siyang daw mangsim baman, uday ubriu ubam siyang lagkupjan. Kabamut kata, dan siyo kajinglaran. Snow to siyo, yalaga jang kajinglaran kabaudan. Namarbo snow to siyo, lasin syaryo, daki krot baman, daki riu baman, daw mangsim baman, bagkapalong nakabantajong leran siyo. Uyad saudang kajaka, kayam jinglaran. Kibril ke bapet ya kila snow leran penban kibril ke bapet persya ki bapet na kabanta jong bon kibril let's say ke beliau ina kabanta jong ki pet no ki jana ki leran ban pe ki kam ke baule ya ka jing em ke bamau ya ka jing lang ke jung ke baulang ki leran kim ko ban pe ya bo ko mutau bril na marbau de bril ubalang ko bril bam cukup jan Uyanya ka siyang kataw, ti briw tang yu ikalapet no, na maruday ba kumutaw briw. Naslow kumen si gani ka kubar ka bakraw galong. Nakabanta jo briw uba dan umansimba man. Katay ka ka jinglang jo briw ka dan umansimba man. Kajingle ran hati kala dono. Ki kam ka bikile, ki ksin ka bikikren, kajingem ka bikim, kalalong ka jingle ran, haga jingusem, haga siyang kataw, bantek ki way ni yahab syo, namano de briw, obam dan syo ka jingle ran, namarbong tip syo yala de way. Tip syo de uday way, banu tao brew. Tip syo jong ka manran yo jong. Tip syo ka jong ka jingleran. Ule ke kam. Ke ba ma perkhat ka ka bagi way ken perkhat na ka banta jong Ngaslo kumen para bangay ben ya to ka kubor ka bakraw, haga ka janmit ka bamantam.
Lada kumyo no bre ubadan habok gadara. Uji sudah lada ula lek bade kendo bade syam nakabanta jong u. Nakabanta bo kwa ya kata kam tame. Ban pelat nakabanta jong u. Yo i bo pagi snai yo bo komuno bre. Yo i ya ka jinglong ka jong u. Ka bo dap ka jingle ran. Ka Bible ka tin ka jong bre ka tho shu shu. Ba no bre bre ubam syam aye ngasam berkikimi pa. Ubre uba syang halom jingtat. Obreu ubam sama syangshu bertikni bertikpa obreu basa along jingtat ang daktin ka joblay kayeng kasam kadap na kajing husay kayeng kasam kadap na kajing pisa kajing linga kayeng kasam mga perkat hagajing day ka imang kasalang kasngaw leran si kadaye kam skayo rin katsyo bertiway pat na mardon uko na pringjongki ukon jo kayeng kasem ukon ubam jo sa shua kayeng kasem ula yat makiano ula imbar ka pertay namanya sinsaryo dagi min simbaman ban unaw bro ula lang kajing usay na karanta kayeng kasem ban ngamtit lese wan kayeng kasem gala jenjar habadan gibri ka basyang daw simbaman kayeng kasem gado ya kajing sok kajing san habadan yo simbaman kayeng kasem tang kajing le suda kayeng kasem kamban ya kajing sok haga haga ban kayeng kasem kabaga jing ikam yo jaga namar baw simbaman usinsar hadikon giti jongga de kayeng ban unaw bro namar ulang mo kumuta bala ang gaftin ka jublay om sama shangsho kayeng ban let shalom jing bangsa hangta namtip lagade nakadaw baga yeng sam kam shula prem sho yo one namtip ka Bible kam shula to na de nakadaw jong yeng sam ka be na nakabanta jong hamre tanggaway ka bangatip bagi brio tiba syang simbaman babo na prem jong ti amday ta nakadaw bagi syang hagi yeng sam ki syang haga jaga jong brio ti bayap Kisah apa yang diberi ke bayap, kisah apa jaga jauh diberi ke bedon, apa yang jaga ke bandang ke jingkerben, berulah beri udah berkomuta, usang apa lom cinta bertibri ke bayap. Nama udah beri, orang syang udah mensimbaman, katin ke jumlah ke thokamta, balas saya ke jengesem. Nakabanta ju wat ban kan mau teng teng las ngau shitam badai kata namar wa syong haga jaga ka bodan holom tingkat berka Bible ka tin ka joblay ke toingi namar bau no bre udai ba syong lo halom tingkat ba syong umun zembaman la on ba ya ka jingin ka jingu la khom la te yu de kinar namar ba baro kala setting Baro la setting la khom la te na kabenta jungu ya kiksi ki chat ka jungu om shomla penlai sho na kabenta jungu na marbo yole ya ki kam ki ba penmensau ki kam ba pensau si na kadao la bishar la te la khom na kabenta jungu ban ka jite kalong de kinar on the team ka joblay la dingi pule na ka nega benta junga team ka joblay kaya thu ini kumta para bengede ye ma kisi ka ba shi ga de kisi ka ba men simbaman ki rong ha ga do jong ibreu na kan mau ya ka tin ga jublay ka bala ni pule don bon ka tin ga jublay ka tho ben ka we ni ke benta ka tho sapang ka to ka do jong ibreu ka ying ka ba soi ta lu song ha ba la mi no na ka ka ying on ka tin ga jublay we wa tu jaga ska we pat ban song bangsa handai om shamle lap ka jaga ka ba biang shomla jo ban shong balsa ano no jaka hadir we pai pat sya yeng ka baulami menchua ban habong we pai hangta usem ba ka yeng ka dan menchua kadai pen man ka bakloy ka bala bo renti la pen baik la sa la pen khoi lai tenat na pa yaka hare ka yeng ka bam dan mano mano ba shong hangta haba ka yeng ka bam dan mano ban shong hangta uneu men simbaman ulele ban sim sa nyogot partiwai ke simbaman ban lamlang yau Rengkat lemad u, bat ban rong sa sisin, ha ka di ka jaka ka bausyong mansua. Balaong ka Bible ka tin ka joblay. Udah ubriu, ubahadin bau na mensimbaman ulawan saban, saban tiway pat ka mensimbaman, ban syong ha ka doonur ka jong u. Kalakam sniu, bani ka ba mansua.
Kadao kalong namal bayo sunsar umag simbaman uyo ka jaka day on the habgadon ka jaka ka batli ka basuda habadon ka jaka bongdon mano bansong namar ka don or ka simbril kaday ka jaka ka panyabanay lagaday yung soitan lagaday yung blay langbaw mansim ko joblay kabaw Jesus Christ ulong nang panemanong sales pa barkaktin ka joblay kay tukom tam haday habay kinang simbaman kiyaban sunsar ka Bible kay tuingi ni emtus ni kabhi kajing le ran kam don shu nga don haga jaga kabanga syong kabanga sa hadin jo ying kabanga syong kabanga sa don iklaw berit badon hangta gadon ko por teng na marba nga syapting bi ok yap yok yaman sa nga snow di kali henia na marka syong ko kala khat teng man ko por lawan lale lay persyang yakaban seng ban kentu yakaban yarap na kabanta jugi man ko por re gaju sigaju gadon ko way kamiet ka bangalay othia kung masibit yung sitang ngayon ng step. Nga snow kala niya siya din jo kaying ka mga don. Badahabi kala niya hangtang nga lakibang snap na markili kunroy kung bakin sayo iya kataban niya banisyo banya dat. Nga laki ng tabang snap. Na snap ng tanga shifting niya kadon kano na kajing siya. Nga pli kaying ban nga late ban kran niya kida kajing ihin. Banong ye di kena sama ki bidang rit ke bagarta ga jongki gempat sumla kot bha wadi gar paus nam garta kidang le ran hi ya kata na barba kidang dai gi kena ki beren kren ye ki daga jingin bangla ong na kabenta jongki kan bhasi ga dia ba phinde nyo chong yi ngisam lakatamit pimdai bersyamit hangne pimdai bersy song hangne kadau kalong namar ki don ha kata jaga ki di buat ki di kian mata ki di blog smart konta ter ki di tim nam ga jungara ki khina ki brarit ki kmi ki pagi gusai ka yeng ga sem kum jote ki ya ha ki jaga tendang ki jaga ki badum ki shang ga bukong kita ga jaga rasa ta rasa kroniki digi borboman kebaga jingdi buat kalate kalakom na kabanta jongki balay snay shi kaliye lay snay amane banyara bidu bekum kita ni dan kelong ying gosem kum kita ni dan ki kon ta e ke jongi ni dan warti kwa ke jongi ki dan warti kon kan thai ki bala ka jing chat jing pra kawan daga jingdi buat ka bogon jan namargi irni ki sngi ki bingi kwa kham tamal ngolong modern namal lang mi di lang mi le lang ni la dei tang ki briu ke bade ki ru mandai ban ye snow kwa ye kata ban puni bingi dei ki briu sha jo daga chok ka manta ni snow ba ka jing di buat kam le shu kamle sho kente bat chin rang lo la ila ran shi gade ban pe pipat ti benta jong ga sor shilong pipat ti nong kendang wat ti benta jong ga om phnai ngalek ngawan man ko por haga jing dei haga jing trai ka badon dong chantia ngawan lenti kini ki jaga la ka dei ka por men bet na chuan ni ka ta ngaju i ki bejia ngapet ki benta jong ri khasi chantia ka jui war ye jaga gendong ka bandon chimot ai sho war hapaleng ka kom kita ke jaga ro don bonda Kibriu ya kabau mensim baman ulay oban yalam niki berkelalong kibrau berkila syate ke syakum amanu ban penlait na kabanta jongki ngai hu yublay bagak tim ka jongblay ke tho na kabanta jongi uneu briu ubadan hagata utau mensim baman utang syu yu jisu ula perta ban kerta di kentim dan ong lengba kata lemau mensim baman ubasyate yu jisu kran wang kini ya kini kentin ban ong nakabenta jong bensim baman kam tamban sha nakabenta jong jisu banong wat wang shane mshayo jisu banwang satan namarki shatting yu jisu barki ong ya kani kawai ki kerpan yu jisu nakabenta jong ki ban sha ya kata bikin mi bikin lek ban rongno haji siang ki badan ha kata jaka kita gi mensim baman bikin lek runo haji siang ki badan ha kata jaka kira-kira pak nak kebentar jauh Jisu kawai ka bang saw teman kaktim ka jauh blay ka tu ini bau Jisu ulit lang ba siya ka jaka hapo ka sinong hapo ka darang hagi benta juga dulot wa kaba ulay harod jong harod duriaw ulay hakata ka jaka ulay mo utip uyoi utip badang ka bakom kita kipriw kibalang kam ka chipalayo namaro mensim daman ulate na ka benta jong ki habo Jisu wa kartay kaay ka kartay ka jama yung ka kartay jong idew pagba Lasin shadow pat ba haga donut kamansim jong ubriu obo bleu la thaw de katiga jong o
Baru Jisu, wisnai haba pa yuno bro. Ulang kami akan cibayoy. Barka jilay ka jong Jisu haba ulay. Barka taga pelang. Barka exalt. Barka mensemba manro. Ki setting. Haba di yo Jisu. Nya ayo yo blay. Ngawan haga ni ka po ka ba manta. Ban penbenai ka ni ka kubor ka ba kraw. Barka taga lang. U Jisu. Ula ban penlaj yang abade pi. Wan ni ka jingte ka jingkom jigi bor baman. Oh kajing te kajing khom jing bor baman kanam dan show kajing pendam kajing penren kanam dan show kajing slow tho jing bud tang kajing penhe tang kajing slow le manga suda hari ni slow keman hagar ko por kaktin ka joble ka pen kama na ka benta jini habau ji sule bar ka ta ka belang bo plat mana you know bro bar habau ji sule plat kini ki set baman kalami no mau no bro oh paisa kajing kan benre oh tip yo iya de kumbau lang bar ulala ya kata kam tame ban em se ju sem pat ko mo dai ban em ban kibriho ka shnong ka thao ban le chika yeng ka sem ban doran ka labi ki kimi ki pa ban ka yeng ka sem ban doran ka ki imlang ka salang la sha penlaj no yo na ka jing te ka jing khom jong ni ki kin jrinar la penlaj no yo la kop ni ki jan ka ban ban ka ya ka jing lang dan burom ka jong ban lo briu la em ban le chi yeng je sem pra bnei be Gede-gede ko po ka ba mata rengkat lem ba ka shnong ka thao na kwa ban wan ra ban pen mau yu pi lang ba ka tin ka ba em ka joble yo lese dan ka ba kong kita ka ba man sim ba man ulas nshar ka ba yin ka sam ka khun sai ba jinjar perkat ha ka ba kot ka ba jisu pringat na ka ban tao no pi u ba show man sim ba man ka ai ka ba jia kajing kabala do jingkerman kajing kabala skauleran kajing kabala ket lengkat be kajing ket ke bakhia mantau nu khon ola yo man ya kajing ba do ka jong mensim jo blai ka mo jisu la penlai na ke mensim baman bat mantau wan phai shiyeng kan no kajing teman ka bakhra kanu kalau orang kecing teman ke bakrau, bagi dia kepor ke bamantang, nak kuaban pentermau ke tim ke joblay, ke kubor ke bakrau, nak ke tim ke im ke joblay kalong, bangidon yang jisu, ngawan rai ke kubor ke tim ke joblay, lemah ke kubor, lemah ke tim ke im ke joblay kalong, bangidon yang jisu, ubala ban penlait dia ke ladakat utau bro, ubadan hapot kadara, kajaga, kebandam banu banu balak bani syang bani im kala banu, ujisu dang penlait, don ayu kabahe, wai ga jiwai shemen sem ga bapen gan mau yi ula shisha pinget mo bau jisu ubani sakri ula ya ga taban penlai ya ga jing im ga jonga ba jong pi ga benta ga bangi kwa ban warashu ha ga por ga bamenta ga long bule ne ga tin ga joblay ne ga gospel ga ba kim Lucas na ga long ga ba pra na ga khot ga ba sau plai hadu ga ba sau pu pra ga pen gan mau yi chapang ga wei ga jing chia jong jing penlai ga joblay berkata gelong bau jisu open light baru open kot ya ke kentai ke bapang Islam lakan art Islam ya to hadak tin ke em ke joblay o jisu open kot baru open light no ya ke riu kentai bagan yo mat ya ke jimpen cia ke jongka ke bapang Islam kat art Islam kadang ke kubur ke bakrau ke tin ke joblay ke tu na ke benta jongi bahkan ke breu ngam arkatin khat artelis nam kala ya lanti lang ba ke jingdo jinggerman ka jingim ka jongka kemudian ko por be ke lecture ke medical science panirap ya ka jingrap na gi doctor na ka banta gi jing sumar kala bantir jingkang na ka wei ka jaga ka wei pan ka jaga sumar ten re kam shimla yo ya ka jing pankhia kalong ka banan kam be re banwan ya ka jing sumar ka bo breu rai ya ka jing start gi doctor panirap na ka banta gi bara breu ne kwa banang baga jingpen kia ka bajalai ka de ka jingpen kia ka bawan no blay na kwa ban ye thoi ka tin ka joblay ka be tho chap kan ka de ro kon thai khan ar thoi ki snam par khan ya ka jing sitam ka ban ka dan ka ei ka ban je ka kala do no ya ka spa ya ka pho ya ka jing don ka jing em kala do no ya ka bor ka met ka jong ka jing trot kalawan kala do no wadi ka jing germen ban par khan
Namarba khat artuli gisnan ban ka jingsitam kata ka jingyat yang tikam semladai ka balangkot khat artuli gisnan ban ka jingkit ka jingsitam kaman kalaban ya ka jingadai ka bor jong ka jingperkhat ya ka bor jong ka net ka jong ka ya ka jingkot ka jingkhia ka bagadan ban ka ni ka bro ya tho ka tim ka joblay ka bangas ro kaman ni kami ko bay kalong bagadan ya ka ni ko bay ka jing sro tho bagadan kam ya ka jingpulaj kadan kam ya ka jingpenkot ka banoblay ban ba snow katip sa bangjong Jisu. Ban katip sa bangjong Jisu. Bauleu Jisu uba makahagayaw snow berkatip. Badai uba ban pengkia ban pengkat yung jingpang baro. Ban kabayaw snow ka bukum kata. Kalablo ya ka jingnet ya ka jingim ka jongka. Ngay tang nakada bagayaw snow. Kabayaw snow lem mga panapi. Kabangitip lem mga panapi. Kumangit latip nagaktin ka tublay kumta. Hari ka jingip hair ka lang. Baka ka bliw. Kabang snow to kam tama. Baka dan kam ya ka jingpan kod. Kanang kam ya ka jingpan lag. Na ka jing kusay. Ka jing te ka jing kom. Kabang dan hakamet ka jongka. Ka jingip hair ka day. Kabriu kabadan ni ka jingat ya ka jing ka jongka. Katang yo snow batip sa bangjong Jisu. Kakwa bani kendo yo Jisu. Kalaray hagadonor tersim ka jongka. Berkaong ni ni kentin. Bangatang siya bangta. Dani kurumyang daan ka jong Jisu. Kata nalakira na ka jingpang. Natang yokta. Dani kurumyang daan ka jong Jisu. Nalakira na ka jingpang. Kabriu ringkat ka jingtuat. Rinjala bi ka jing sitam ka balaban kabriu ka balado jing kermen mentaka ya snow sa banjang Jisu kabriu snow lang kiway dan bon ba kibriu ka bot yung Jisu kata kapor kibriu pat ba obol manbaw Jisu don haka naga percay kidang bot yung Jisu gede digi pau hajarut kalebot bana preng jong pat ba obol way bot yung Jisu namar kajing snow naman kajing snow kemen media don bo Jisu pajoi mando kidan ya kata kajing snow kemen media bo Jisu hande kawai na pelengki nong bo ke bakraw haga por kat kajing pang na baga don gadai ban psut lang ba Jibril ke babon Jisu ha preng Jibril ke babon lakhamnya Jibril ke babon Jisu kari khasi jantia jongi kadai kari ke ba nila banang buat na paling chung yung Jibril ki batip yung nang panim ng suspau Jisu. Ni buat yung Jisu haga dingat nanti jong kajing em kabangidan. Ni buat yung nilay ki kon ki joblay nilay kong ta kalong kababha kamday kabasliw. Halay kajing buat jong kajing het kalong kajing per. Baga jing buat tang nakadaw bagi kwa ban buat yung Jisu. Kani ka briw kalay kumno ka kan play. Kala psot hapnang yung briw babon. Hapnang kajing tiyan jelaman ka jongka. Kan psot kan persyang kumno badai banyo. Ngam arta ting bakam syurasuk na kabanta jongka. Namar ka kwa katang siang dik ya kata. Banyo mat yung balay loy ka jong play. Katang syulat ya kata banyo mat ya ka banpoy hajan yung Jisu. Kaktair mo yung jan yung Jisu. Kalayo ya kejingkot. Kalayo ya kejingkot. Baru Jisu ya asnaw ya kata. Wang mano magtaya na. Kita rai kiway kim kata yu Jisu. Kibe bon kibiyat rintaw lang baru Jisu. Hakata kapor. Manay nga nang wan nang tay kiniga arngot kilong kibi kilawan ban siyaw yung nga. Nang berkata kiyalay siya to rigiwan siyaw man yung nga. Kiyawan lang tang nagtuh layo ba. Ya. Kiyaw ban wan siyaw yung nga. Nga perkat hapaling beri bubon. Laya bot yu Jisu. Dan bon ba Jibril ke bakta yu Jisu. Kibiyo ya kataban ni slot na terpeng regat bu Jisu. Namar ki kwa ti baro bandan badu Jisu. Baro bang kwa bandan hajan bu Jisu. Baro ti ki kwa. Hanai ka jing per. Ka jing kata jong ki wei wala gi dei ban kata yu Jisu ro. Kam shimla don ka jing skau yu Jisu. Hanai ka jing kata jong ka dei ka wei ka ro kan thai ka dei ka jing kata jong ka jing nei. Badu Jisu yo snow. Ya ka jing kata jong ka jing nei. Ban ka jing kata jong ka jing nei. Kapan khia na ka banta jong ka. Yaro itrai. Kajing ta jong kajing ay kapan siya na kabanta jong ka berkata ganay kabagaksin ka jong blay kaya to na kabanta jong ngayawer na kabanta pa lang jong trai umalase pino jing kerman lase hakajing ay nanti mano banyarap hapre nga jing kam taktin ka jong blay kay to na kabanta jong i tayo Jisu na kajing ay
Lay hajan do jisu da jingai benau try ka de jilan kam lay hajan do jisu da ka ba ni pen pa yo jong ka jingai kan ta ya ka do no ka jong jisu ka jing ta ya ka do no ka jong jisu kan pelong bau jisu on pen khia yang abali phi ban kata ka dei ka ba ka bible ka tin ka joblay ka ya thu na ka banta jongi para bengai bi nga slow komen hari ka poro ban wan ra sa ka way ban ka banta na ka tin ka joblay ka ta ka long các tin cái trong đây các khot na các bạn ta chung yêu phải lang châu trai ban wan show ni baro phi baro cái bát thay bát cái bát kia cái chính kiến ông các tin cái trong đây hai cái gospel các kum o Matthias na cái lần nong cái bát khát way các khot cái bạn phụ pra các bạn cái mau na các bạn ta chung yêu bầu chi suang u khot kham ta me ye kibri cái bát thay bát cái bát thay ki ba thai ban ki ba khia ga jingkin ha ga jing em ga chongki u khat ye ga ba kom kita do kwa ban plat ye ki bri ga ba dan happening jong ga jing thai ga jing chram ha ga jing ket ga ba khia ha ga jing em ga chongki ga ba ti dan gade ga jing khat ga ba khrau na baro na jing khat ga ba ni dan ba do jisu khat ga jing khat ga jing u ga long do kwa ye ta ban ai ga jing cha thai na ga jing ket ga ba khia ga ba ni dan ga jing khat ga ba jisu khat gade ga jing khat ga ba khrau shi ga de ye Ngamti bahagia ke por ke bamata ngidan ha ke perthai sibon ke jingkit ke bengidan ke jingku sai ke bengidan war ki briu ke jong blai ke bible ka tin ke jong blai ke pen ke mau yangi waru briu bau blai ula penan kamba nak ke mentau eleja ni ke mau ki kamba ke bau blai ula penan gam lamba jongu ula dalam kat lembadu ha ke por ke bamudan kom uway na pergi syakri ke bakrau jong blai kom no try ula penan gam yu ha ke por ke jingcia jong nam stil ha ke por bam ya swap show ha ke por bam dan bam show kom no blai ula nak ke benta jongu ban kom no blai penan gam yu nak ke benta kan ke ru kon thai ke bentuk ke bandan ai show bam bam bad yu kon jong ka ni sngow kemen ba kom utau breu ha prengi ke ka blai ula le shigalie hare ula breu uya kendo ya ke jing huslai kadon ka por ka ba mo syong ha jaga marway pada ka jaga ka ba don marway kadon ka por ka ba on ya ka dikinten ka bong kwa syubanem ula ko abanyat om syum kwa syubanem kala abandon ka por haga jing yang ti kamper kat no blai ula le ka jing em ka jongi kadon ka por ka bangi haga jing tenjo ka ba khau ki bla dong persya na ka banta jongi ki wan ki jing kusai ki ba khia haga jing ka jongi ki jing ket ki bangi dan haga jing ka jongi ki ba pelong na ka banta jongi kita ka jing ket ka ba khia ki ba pelong na ka banta jongi bangin siawla banya chakmat ni dan ka por ka bangin dan jingel men ni yo isyo kala sai ka sisgi u eleja ula ya nanti ka bukum kata ublay wan balik kendu yu benang ko elaja mele ayu hangne kabas ngau kemen kalong bau blay chuklet yu jong kibril ke bama u ke chuklet yu bekum kita kaktin ka joblay ka thu ingi bayu no bril ubadan ha paling ka jingkusai ka bakat kane lan pi pule ni kaktin ka joblay udan ha ka jaga ka bamarway udan hangta kang marway udan ha tra udeng ratam itu kaktin ka joblay ka itu na ka banta jungi ka ka bajia na ka banta jungu wa ha paling je ka bawlay wala ka change ka jimur ka jimperkhat ka change ka jimperkhat jungu wat yo play ro uba la penan kam rada na kabantaju o bulam sana kabantaju ya kejunan kam ke bebon ya bakum utau blay ya bakum utau breu o blay uwan bani kendu bani syam na kabantajong o uwan bani kendu na kabantajong o ban habo uwan bani kendu na kabantajong usi isen pat bo kwa ya kata ban kit ya ka kusai ka bodon ya ka jingkit ka bodon ya ka jing thai ka jing ciram ka bodon ya ka jing bamla ka bor ka ju ka bodon ngas no comment shi gariye away ni kabenta ke ai ka bo na kabenta jungi kum ke bangen na yeng ha ka klimat ka banta ha nga perkhat ye ke ka bo blai ule nga perkhat yo le ngong la ka wan tang ka jingket khandiat ha ka jingem ka junga nga marta tin ki jingku slai kin ban la ka wan ka no ka ban wan ka jingem ka junga kino ki bala ban long kumbang am shimla mudur kita ki wan ka jingem ka junga ka sitam sigade ban priang kan pan ku slai balasi indu thia indu dam kata ka diga jilong jong ikum gibreo ban nga slow kaman bagi dan yo nong panem musus pa ka jingim ka jongi badai tang une ten ubala ya kata
ban penlaj yang abadi pina ke bekom kita ke jingkit ke bakia la dengi kom ki bril nin petang dengi don bor ayu na la de ni rakat no ni kat bor kat no ni stan kan no ni sempang kan no ka bori ka bengla ban penlaj yang abadi pi ne ke jingit ke bengi don barok ke bengi dem ha ka perthai ki bril Syusen ka jingat nanti ngia kendo ika bekom kita handrai ka basngau kemen galong kaktin ka joblay ka thona ka banta jungi ladu kon joblay ula prag yo jinga ba phi nilang ka bala yo chisha bangas ngau kemen ladu don kino ka bangai bantit banyak nanti lang ba rangka le meru nong panim suspa obale kon joblay Jesus Christ uta kan uban ay yang ba phi ka bor bingin la ika ta banyak nanti wat ha paring kijing ki bobon kajing khot ha ni ko por ka bamanta langba ni ka tin ka ba im ka joblay ka bangal yo ban pule ka bangal yo ya ta ban puson ban wara la ni ka tin ka ba im ka joblay kajing khot ka long ka tin ka joblay tong namar ka ta la do khot on plak bo ya phin long ke balai ya no de shisha kajing kali ka long ha ni ko por ka bamanta ha to ni kwa mo ya ka jing plak yo ka joblay ni kwa mo ban ma ni ka jing plak ka joblay ka bas ngau kemen galong na kabanta jongi gibriu ke basngap ika tin ke jomblai ke bi osno ya kata gibangi kwa khamtam ya jiblai yo ke jomblai ke binyo iya de ya ke jimbo ma balai ya ke jinta syate ke syakom kala bandai ke pom kala bandai ha ke jiya nanti joga jingem ke syate jogi bor baman ke bele yang abade pi kala balong na ke dau ke jing bang ke jing sitam ke pen khusai yang abade pi kala balong ye ke jing ket ke bingidan ha ke jingem ke jongi la dengar apa pi kibadan ke por ke bamanta ke biyo i bingidan kam ye ke jiblai do ka jiblai do kawan dei anda habe kibreu kinang ban khot ban ong ngadon kam ye ke jingyara anam dan mano bala ban yirap yo breu obam dan kam obam soto dam kata obam dan ke jingye obam dan ye kata kam dame ban khot ke pa yu blai ban utranya dan kam ye me ngadon kam ye ke jiblai ke jome bala do trai ula pelaj ha ke jingim ke jongi nganong yipi ngilang gibriu ke bala kemen shisha ngilang gibriu ke bala kemen kajing khad na tim ke joblay hal ke por ke bamanta kalau na kata daw nginam hon nginam sok nginam long tangkum gibriu ke perkhat yala de ban peng saus nei yala de ban kajing hit mel sem ban kajing saus nei ya na ka benta kajing ya nanti ke bengidan na kwanu ka don ka khubor na ka tim ke in ke joblay ha ka ni ke no paisi ke bamanta ban kata ka don kata kalong bau jisu ula ban pelaj yang abade pi ya ro you try u jisu ula ban pelaj yang abade pi ngaya wer ha ni ka por ka bamanta la de don na me ka jing syate ka syakum ka bingi ni ya ka jingim ka jungi ka khubor ka babha kalong nganget yu jisu na mar bau dai kun joblay nganget yu jisu na mar gatit ka ga we bau don ka bor om tang ban pelim yang handai ban pelaj do yang na ki bon ke jing syate ke syakom nganget ka ga we bang don yu jisu ban bor u bala ban tin ti ban rap ban kersyan ban bor bam don ka we pan ka bor ka bala i ta ban kri kan tet no naga jing em ga junga naman nga don yu jisu ban ga daga de ga jing khot ha ga por ka bamanta para ba de kilo ki jor ki basau tek tin ga joblay ha ga na pai si ga bamanta na ga banta jong pi na khot lang ga bo pai lang jo trai pi dan ga yeng gi sam pi dan ga jaga ga ba pi dan ka jing khot ka lang na tek tin ga joblay bau jisu ula ban penlaj yang awade pi kata ga ga khubor ga bakra uji su laban pelaj yang abad pi balaga ka don ka jimplan yo to binyama do jisu undang kat kata ka jingkmen pin kali ki bri kula ma di jimplan yo ha ka jingim ka jongki ki ba kom ki tagi bri ki dai ki ba slow ya ka jing sting ha ka jing dai ha ka jing syakri wa di play ha ka jingim ka bkim ha ka jingim ha ka perthai baga ni ko por ha shwa bang si aban shong no ka por kala nang yan ha shwa bang ni aban shong no ngakhat yo palang jo trai ubanan ka por ka bamanta Ginyo banyo so banwa shem sim sisin ya ka to ka jingruai ni so banwa shem sim to ka jingruai ban ni sio ban ban yedwai ban khol lang yu pai lang tu trai let's say ka ga por ka bam ta phidan ha ka ga madan let's say phidan ki yeng sam na kwa ban dwai kerpang na ka ga jaga da ka kertang ka jung jisu bala kular ya ka jipla yo ka jung bal utau trai uba phipin khat ka ba ha ka jaga ka ba phidan ha ka jinyor ka ba phidan ha ka jing shata in shagom ka ba so philanga phila pisa na khat ya phi ha ga por ka ba man ta ba phin shong ha ka jaga ka ba phidan bang sio ban ye dwai
badu boleh nyok ban pelai lot na ka bantah chong phi le se phi dan gi yeng ka jing khu swai ka ba phi phi ken min dwa he bo boleh ni snai ni dan ka kerteng ka jong chi su le se phi dan ka jing pang jing sitam ni dan